Dia kan ni kesengi pat ngin let syakaway pat ka benta jong ka jing im bat ka jing long jinget ka jongi kabadalong kongsan kaba mla bandang ban bat yai ban pen snow to bat ban pelong ya pi ba pi pin champang bakalong ka ike ba pi pi de ban le ha ka jing long jing im kristan ka jong pi ha ka jing yat linti ka ba kan jaman sim in your spiritual journey pi don kamban don atiar bat kini ki weaponry la ne kini ki atiar kidai ban long ki ba pi yo no blay ban ya rap ya pi ha ka jing ya kun ka jing ya le jong ka jing im ka ba man ka sngi kham tam persya ya ukso usoitan ubaman ubawan ban kan shoot yang ya pi man ka clip mat Kieng Atiar ban ya le Kieng Atiar ban ya le nado kata ka clip mat hi ba ubel zabub usoitan ulatur banjale persa yau blay utrai kibeneng ki kendo baro habeneng ban persang ndem simlaken ban persang ban kurup ya ka bor sensyar bat ya ka ket beneng kadon gatma kabashirkai kabayai klang man kapor hakaba kenjaman sem ha iway pa iway im sem breu lada inget ne imget ru tang namar ba pinget kamut bakat makalakut batang namar ba pimget kamut ban ong ba oh soitan tu tip nga ngadiw jong unum leyley leyley ba da leyley palat wat haray batang ba kaja hakaba kenjaman sem baka day kapuriskam, ka fairy tale, ka myth, ni ka jing mutdur, ka imagination. Jong ki kato kat ni. Let's say gitu ki batho, ye ki script aki film. Mo, baki kren chapang kata ka jing action films. Tihan rey ngakwa ba mapipin sngot ho ba ya ka ni. Baka day ka jing shisha ha ka bakan jaman same. Usoitan usun na pang ya baro kibakam bakinget how Jesu bat unya kun kat bala ban pendem bat ban penrem yangi hakan nuka klip mat pitlot sendet pim shim la pikir pim shim la adakar pim shim la risendong pikum bakla ula yola. But what taray ba unle isin a? Ublay uday ubi isin a. Ublay uday ubakan ray. Kajing yay siya slim kajong u. Uday uba map. Uday uba snolem compassionate. Baro kata ka bangaladap ong ipimantan. Penkala perdet ya ka deuksud. Ubam isin a. Uba satsya. Uba satar. Uba syrai tlongsing. Bat ubadamut shisha hadok kabakut ban pelim tuet yang ayapi ningkong Petros lenong kabasan dekot pra bat kendai lada pimpat ruit dak ya kani ka Bible ka jongpi kani ka dikapor ka babyang ningkong Petros lenong san dekot pra hadok kendai ki kentin ki ba ongkom ni tole adekar. Be watchful. To sharai. Unong shon jong pi uksot. Singap hamo. Ka Bible ka kren syai bahai kata. Unong shon jong pi uksot. Usang keleng kum using ubakerho. But what yano ba ungut teli you. Henry pi to long kibas kem haka jinget jong pi. But to Ialeh persya ya u. Namar pitib bagi para banget jongpi hakleng kepertai kiyat lingba kane kajo kajing sya shitom skam kan puli biang ya to kebenta tambahkan ni kapor ngan exegete kendiat ya pi tole adekar kabamut wale kai what can sting what ong engin sepet pat la syai minta kasini ngam da snow klan kan haka
Hakamet la ne ka man sem ru ngin si pej pala shaim ta sing ju tia no shwa ngana tia manga to setan numwan wan ba piang chu pi pastor pi chu kren bit pi unwan chai pi bala tia la tia ta kala kut keng mo kala mut kala don ka break kan beli pi pos ni rumah beli pi i ki bakin sha ha ki jing pos ni ki jong pi singap hai kan ni pi day met don't know but man same met jinglong but man same body soul and spirit ngilong ki brio ki badon lai ki jinglong apo jongi kamet ka jinglong jing im ki jongi ka bakan thup ya ka mon ya ka jingmut chak perkhat ka jongi bat ya ki jing rai ki jongi ani ki jing snow ki jingi mind will and emotion kan mau mind will and emotion kamut ayu soul thought ya kan ila da pikam pat thought mind will emotion ka soul body ka body bet pila so thought na don snong clear os lakjat kamet ka bakan jado Henry soul lani kata ka jinglong jing im ka jongi ka day mind ka jingmut chak perkhat will ka mon emotions ka jing snow pikir dang step marsen ki sko duki balai ntip daw you tamba marsen ki la shu at ulu balai aku bukan jabat sem la dep yakun bor asimi pi pim tip na mar balai pilong unconscious payment ta karon kasma haka bukan jaman sem mani kasma kadai bukan jaman sem kapau ka bukan jato do tek tek kirang step wah balai tik po entah ni sko at pia pia ani sa sipang talas nang su ka leer sa sipang dali syong wah bor bar balai kala manifest kala pau hey haka bakan jado kecancan balai kia ta ka klik ni skong bak la yo BP man kala kata ke jingi kun ka bakan jaman sem kala pau man ta ka bakan jado tinlem no pang na tia en naklam ong na tia ma ong kom no Husiar haka por ka ba pipi tip brio haka por ka ba pipi sngoto haka por pi champagne schwaban tia IT lut on try keringa da ka kan ro ka ding pelun but hang ni hapne jongahi in my spirit ten chan ka buram jong ne kan ma kata no sakraya pi yo kata dan ni pi ang ni am kan malu kata pastor so IT bet di jisu me bat nga bat me amen satya pi ang ni ngila de duai te ka to ka jingya duai ka family prayer kato ka ya la ka jing ya lenti ka jong pi kani ka de hapor bla don ka clear asong clear jisu me hanga nga me amen sai badanget nek to ko busu rumah rotet danget ba pi don how try jisu picture ila de mut dori ila de pi don how jisu shirin jeng pi rong how try jisu jluk but ma uper na marbu de blay upen pian ila de upen rit ila de bat urung jluk apok ka ba how men same jong pi how brio men same jong pi the spirit person in you amen tena mar kata pin da tia pi don apok ka jing recently ang mangi ki penar reason dong so ka jing reason dong ka jong men same u play pi kasnam jisu ka tap pi kan don ka jing yale ka bakan jaman sim kin don ngamot ban ong ban ledep nang tanum pos ni rumah bun sini tengla julap mju pos ni rumah syu tan rei ladak kum pos ni ru u blay u reason dong pi u yakun mo u but pindla kedang step kam don ka manifestation le ne ka jing pau ha ka bakin jado mdon kata ka jing at kapo ka jing so ka jing thar ka jing khiakli ka jing snow duki ka jing snow dom ka jing snow thrum thlam ka dum don bele ladaya pilantar to le adkar to sharai kabadwai sharai lada de man charging it lada de ka hakasngi ka ba ngin off mobile lada ka sngi ka ba ngi kwa banwan sa jinge seng mar mentangin sa yo center jong pila banwan hakaba pinchu shong jar ma pi bo blay bat pi in play ka kalat pi pinja don ma pi bo kunrat si teng sngi la ni si pawas ngi ra la ka jong ka tifin aram se kan de ka por hakaba pi slok bat pin lat tele sharai ta ki la ni la dam lap kita ki ru duai pen kentang ni la di pen apo ya di khma chung play IT lut pinyo ki ba mayan ki ba kerpang unong shon jong pi ukso ong ka Bible nado neng la dap ong ka Bible kam sim la ong le se ka ong ba unong shon jong pi ukso pi pinong ka nong shon jong pi di tu ba ya trailang bat pi ka bu dat ba pi bat step bat sim MP
Itu isya pendon kam hau ni unong syun ujong pi. So tu samlau ba pi klam ya doni esyu pi isi sat u isi sat pi ong tudung nong syun jonga em. Kusoi pendon kam ya to teng kusoi pendon kam ya pi ban thut shen ni ki bai. Tasngap unong syun jong pi kusoi. Ule yu u shangkeleng. Klem kam te. Lalu belah sabit ni bening klem kam. Tinggi klem kam jak you. Ki shangkeleng. Usu shangkeleng. Gypsy. Vagabond. Shangkeleng. Kum using ubakerho. Using bakerho. Using bum cukerho. Mo, baru using bakerho em. Using bensin ukerho kadai na mental lai teli gidau. Bening kong kalong bau tengan. Kabaar kalong bau tut. Bat kabalai kalong bau seir. Lai teli kini kiai. Bat ukok soy ulong kumjo. Utengan banyo yano. Utengan banyo yano. Sengap hai kata. Namar kata ukerho. Namar kata usyangkeleng. Nangta usir. Balai utut. Dan kair kepapentut kepapenwit yo. Bat pini ibu niu nong syun jong pi utut bah haba pi dan hang ni bat pi sngap ya kaktin ba em jong ublay. Utangan namar bula day ban kurup ya pi laslem. Nado menchwa udan history bat pi. Ula day banyalam ya pi sidujok. Nado menu fil adi ban yap adi ban tep ya pi ban kata. Nado kepor fidang samla. Kita ni kibadan ya ke testimony kebukum kata. Kejing plasya mensim kumno ba ladai ban yap ni kejing kerni. Ni kejing ya thala. Ni kejing kulmar kapop kabala sam ya kalong renyeng kejangi. Dan rei lak lalat. Tu tungan. Benda tungan utut. Benda bau utut upoi haka jaka. Haka ba mentau seir. Mar haba upet yang aya pi. Uyo ya kejing don jong weipat using. U asli sing. The real lion, the lion of Judah. Using ke Judea. Tu ni usang keleng kum using ubakerho, but uwat yano ba on ngot teli. Tamba balay ba up yano ba on ngot. Namar sngap siya ni, most Christians are unedible. They are undevourable. Toy ka ni. Bonhi ki Kristan mla man ngut ya kila da ngut usaitan unjenang. Ula ban hab de ban clay ban pre khong pong namar ba mlong ban kthaya pi. Balai pi don yo men sema po jong pi. Te uni ule no uhap wat ya no ba on ngut teli. Hanrai pi to long ki bas kem ha ka jinget jong pi. Long ki bas kem what ting what's ear what dia what blah. Long ki bas kem ha ka jinget jong pi but to yale persya ya u. Yang persya yo yale persya yo. Namar fitip baki parbanget jong pi hakleng satlak ke pertai. Kiyat leng bagane ke ju ke jing sya sitom. Ndai tang ma pi. Kam sim la ja tang ye pi khola. Ndai pa pensai tang ye pi. Ndai ba sya tang ju tang ma pi hakane ke pertai. Ndai ba pang tang ma pi, ndai ba krau tang ma pi, ndai ba duna ba kerdo tang ma pi. Ndai ba dan apnang kijing sya khom kijing yale jong kijing im tang ma pi. Ndai ba sya keno tang ma pi. Ndai ba sya le ben tang ma pi. Kidan bun ki banang kham shirkai kijing sya kijong ki habi ya nujor bat pi. Te yo men sim na kata. Kum ta ka syai ba kijing yeshon tlong sing. Hapdeng ka boru blay bat ubaman. Kapau kakta entang ye ki angel beneng. Persya ye ki ksuit kadujok. Henry wat yang ki ba im hang ne sla pertai. Pi ublay ushun tlongs im persya ya u ksuit. Ksuit ru umla sya ya ublay. Kani kajing yakan at markelyang. Kakta entang ye ki angel ki ba yakun persya ki ksuit kadujok. Henry kakta ru ya baro ki riunget. Ki ba de ben yakun
Persya ka boru banman, bat persya ya kitu, kiba kensyut, da ka boru ksut yaki. Pinyashem kiba kum kini. Amday tang kinong mani blay tao, amday tang kitu ki bamnget blay, amday tang kitu ki mamani yok ksut yo soitan, hanre nga kwa ban ong yapi. Kini kidei kitu, kiba one lap haka jing im jong pi, kila ban long kiba hayeng ki jong pi. Teng la ban long kiba ya jan bahabat pi. Let's say kajaka ka ba pi syong pi sa ne pi tray pi kita ne pi pule ne pi let pi wan haba ki wan ban pen thot ban pen wit ban tenjo ya ka jing suk ya ka jing tingen ha ka jing im ka jong pi what you eat tang ba ki dei ma ki ba le ya ka babakla what let you eat ki haba don no one ban kan roi one ban kan no one ban kan tho ya pi what you eat u bu dei ma u he is the sole perpetrator of that problem. Day tang ma u balong tang uta unong pen ki wen ya ka jing suk ka jong PM. Bon sen ule kum ta la ni ki le kum ta namar la kan shoot ya ki da kik sut. Ban le yu ban pen wit ya kay ya ka jing suk ka ba pipi day ban don na ka jing im jong pi now try. Ki wan ban luti ya kata. Yin se poy sa kata ka bentak sama din. Ti ka jing im kristan kamut bangin susuk. Namar bangin la priang yo Jesus Christ mentangin suk bet. Bangin si imbahabit. Bangin si lat-lut na kijing tenjuk baro. Pimla man si imakatiatay. Haka ba, jobi hoga. Pi. Mla man long kumta. Pimla man si ongbet, bakalabiang kumto. Pamdalaylay it's okay. Ngin hapan yakun, bat banjale persya yauksud, nakapor sa kapor, bat nakaway kijing yakendo, sa kaway pat kijing yakendo. Kalong ka ba siya ba saitan, bat kipat bamman, kilong kiba kinjaman sim. Kibamdon ka jinglong ka ba kinjado haki. That's true. Bro, kiksut na dujok ki angel, kibalahap ringkat lembat u Beelzebub na beneng. Ki David kiba kinjaman sim. Kimdon ka ba kinja, ka jinglong ka ba kinjado haki. Singap hamo, kitu kijing penting, boksut upau kum ubak lem kle. Tikidon kita kijing penting, boksut ti de ubak lem kle. Lani ubami kireng, kiba sao. Kidei tang kijing syukor, kiba ngin kensting ya da ka jinget bait. Bangin yu kumukon menreu. Bangin yu tangkum ka jinglek bertong jong no. Bat ngin kren sarong lani ngin kren keret dak baong pi ngit bit kan palat ksut yu tam judan ksut yu tam judan ksut ngan ya thu ya pi lada mdon ksut kan kala de bandai ka beneng habadang don ksut ka bamut kani kadai kampat dei ka beneng kanang dehi ka prothei tang man la jelei dik ksut bat si ban min pet ba yo ba pila mi na pertei pila poi dujok. Episas lenong reu kat ar. Nabang ngimyele persya ya ka do ne ka snam. Handrei persya ya ki bor bamman bakin jaman sem. Haka bakin jamaneng. Kibalong ki nong sensyar sangap bahagi ni ki kintenru. Kibadon ya ka bor sensyar ya ka bat ya ka ikhtiar ka badum syirkai haka jeli jong ka bamman. Ni keren bet ya the evil nature ya ka jinglong bamman. Kabadon hagiti ki jaka ki bakenjang, batru hagi jaka ki batbian, jong ka jinglong jong ka jing im hangnya slapertai. Tengamut ban ong bam day ban kiu lom syu lanem day ban no riat syu. Hendre ngakren syapang ka jinglong kenjang syati. Seki bakenja sun beneng sahit. Lani syati. Seki jaka krem tlio ayu. Hakabadon. Kajing bukri. Ya kini ki mensim ki basyarkai. Don ki bakren kini ki sengibat ngatrai pipule baha ke internet. Bakal orang rekyang ketika kawa Euphrates. Bad laong bahana kila syam ki jat ki krem ki kro. Kila syam ki jat ki jingmi. Na ka domet kabalong hatibian jong kene ka duriaw kabalarang rekyang
But ki ong bahang ta la te la khom. Ya ki angel ksut. Ki balahap na beneng. Ka Bible ka kren ya kani. Tika ay ko mga mo ban ong kalong. Pakiniru kilong. Shibanta na ki dak kishim. Jong ki singi ki bakhado. Ngam tip na marting-ting hagani ka protay social media. Kaba ya iba kat tersimyong ki penhe. Kat kakli hati. Mo. Te mla ban suong bala jalut lane bakin sa bakalalong kumtay ngin aste ngin ap ngin suki tamang ngin long adkar ngin yai sharai ngin yai duai ngin kmilot ikidakashin rayman kasi nang yai pen kre ela ka donot ka man sim ka jongi bangin nang yai jan chaka ka ski ka jing wanarsin ka jong try hallelujah amen ho kimla ban le try kli ini kiksut hakabakan jado lat satang lada ki briu hi ki ailat ya ki deka jing bam salya ne deka jing satla khala kumta kini ki bork sut ki bakinjaman sem ken yale ban kenrup jubor ya ka bakinjado ban senshar bat ban te lakam tat hadu ban da jot da rem sundan mano ni ki briu ki ki ka bakinjaman sem tang ban rei ki jirong kti yaka ni ka jing im ka jongi haka ba kan jaman sim yaka man sim ka jongi hiru bat danang ta pangpat yaka jing jot yaka jing rem yaka jing sha danwat yaka jing sha rem ka jongi haka ba kan jado haka jing snow ka jongi te pi blau pi diao pi ki kuslai pi crow pi pang pi duk pi kerdo pi do pi ngat apling ki jing yakun ki be shirkai namar kini ki jingwan tamti tam kejat kabor uksut ki bor jong ki angel ksut na dujok tamba what's no to bakla anda unwan uta ukris lam ler haswa ka jingwan arsin ka jong utra jesu une uta ukris lam ler ka bible ka krenshai ba unde hi ubriu handrei ubala song da uksut long tali hapo jong u ude ubriu bi ikhan handrai ubah hapok ka dok nut ka man sim hapok ka jing im ka jong u hapok ka long renyeng ka jong u la shong tali da uksut wat klet bo number riu spa riu pon riu 666 udai udak jong ubriu ong ka kitab jing pen paul nang khat lai da khot khat pras plesia ndai number jong uksut it's the number of a man un number la ne udak jong ubriu tenre yamantahi usaitan usaybor dakik suit bat ki bor bamman bakin jaman sem ban pentut bat banjale persha yangi ki breu kamtam ya kitu ki banget how Jesus Christ kamtam ya kitu ki bakam ba pipila IT le de how Jesus Christ ya ki bakum kita owan bantangon arsha numar uisi sat ya ki bakum mangi Pi balay bangi penken mau ya kajing sya rem kajong go. Hey, halor ka ding na. Day, daw Jesus Christ unang panay mo jangi. Amen. Penken mau bok sut don bor dala dehi. Handray ula pendon kam da kamet kajong ubsen ban pensoy ya ka im ha ka pereden. Te ebo wan ban pensoy ya ka im. Nday ubsen. Uksut hakadur jong ubsen. Ka translation ka batiknay ka kitab Genesis syapang kata ki ongbet uksud ubawan hakadur jong ubsen. Kilo nang ta wat kiksud ki badon haunong gadara ki balasyong de ki hajar ki balasyong ban knyat ben yaw taw nong gadara ki depan jingbit no try Jesus pin kan mau bakin mino nau neu breu na marbo jisu la dumak yaki ang kibagin kriya no ki panjing bit bakin yo ban rung hakisnyang ki badan hang tahajan kisnyang bikiari balay ki don kam ya ka met ka bakinjado ya ka fleshly vessel ki don kam ya ka met ka bakinjado ban ki ban ksar hang ne slaperte knang bakin yo ban pengat ya ka bakinjado haka ju ka apot jong ka jingtim baki kidon. Dara kim don na ka bakinjado, kim yo ki kren ling ba ka bakinjado. Ti kidon kitu ki ba yok sud lani ki ba don ksud.
Kiba karukam pa, karukam ki, karukam le, kamet kapat, kajong ki pila ibon, ki pila exorcers, omen, mat kiwe. Haka ba kanjado? Uki haka ba kanjado? Ban pengiu, ban pensir, ban penting. Pi daka, kan mau bahai kani, baka jing ting, kadai ka jingit. Setiap na kata. Ka jing ting ru kadai ka jingit. Pi nget, bau tuk sut, ula ban penyap ya pi. Pi ting, pi her serngeu. Hadu ban mi sempar berat. Balai, namar kadai ka jingit, haka ba sneu. Lada pinget hau blay uba pinget baun pen kia ya pi tutu sempar berat umi mentan kat kam sibet ula ja anak balai pinget haka bor jong ka jinglong baha ka jong ublay amen ti hendrai ublay sya jem ya ka bakum kani ka but tap uksud bat kita kisnyang ki balarung ki ksud haki kila no yap lut seduriau barok tos nyang len no yap tementan nyorong yang heu nong gadara Ilahap let cedu jok. Jaka balapan kre na kabenta jongki. What u Jisu? U blay u bakenjaman sem. U lakup ya ka jinglong breu. Ban wan ban pau hakado. Ba day tang nda haba ule kumta ba ula ban yap ya pli na kabenta jonga jongpi. Knang bangin yo ban yeng yale yauk suit. Banda yu rot ru ya u. Dakata ka ju kabor utrai Jesu ubala job ya ka bakenjado bat ya ka bakenjaman sim baro habaw na mipat na kabayap pi Jesu hakapor ba usyayap hakadengna ulong ubakenjado hapor bala sempat ya kalawan gajing pang gajing crow gajing so gajing tar hakabakenjado Haka bakin jaman siya mula depan yakun menyale haka keperget semani. Dan ray mentah habaki sempat deki sabuk. Habaki bentiu yu, habaki patan wat yau nyuk mo ujong Yau snyuk ujong Bad habaki pro deki yaka met jong Ban pen mensaw ban pen mong bad hadin kila sa yaka kti ki kijat. Kila pendeng yak pancngat sya alor ka kli jong Bad kila sum do sum yaka krung ke jong Kile akabakenjado. Ndai kabakenjaman sim. Paro akabakenjado. Handre hangta halor ka dingna. Kaman sim jong Kala long. Kabala ban kit ban balut. Ong pol ka siti sigi Galatia. Ulalong ka jing tim. Ulalong ka jing tim. Ulalong ka pop. Ban pelat yang ini ka jing tim baro ban naka pop. Amen. Dan re nda habala tep yu kila lau ya kata ka met jong ka dingna. Baru Joseph nong Arimathea bat kiwe kisenran. Kila sop kila Spanya kata ka met cuk ukat ba kila kata ka por namar la kerki la jandai ka por cuk sngi sabaton. Pi isya kijiu ka sngi sabaton ka dei ha ka sngi tho ding jan mit. We ka por hi balastang bandum bat ulangen nu benai balastang ban kiu. Kala dei ka sngi sabaton. Nado Friday evening ka kut ado Saturday evening. Tikile kerki ban sop ban Spanya ka met ka jong But Joseph Arimathea ula ay yala ka jong ka jing tep ka ba udang dep snat mai nakabanta yala di but la tep yu Jisung ta la pentelun yaw mau tep halor kata ka jing tep kai ga badon hang ta hapo kata ka jing tep kadai ka ba kenjado ka jong utrai Jisu balaka ka Mary taisopti kadai ka ba kenjado dan renda mipat kata ka ba kenjado kam dai syu tang ka tu ka bala tep kala kelah long ka kenjamet ka ba kampala ka ba menta wat ling ba ka kenro ru uyat usam ling ba kila kang kita ka yin ka sema ka ba kiri na kirang ba jiu kita kisenran bat ki ba it ki ba ton ki jong utrai baro kila kang ba hai ki kirki kila kang ba hai ka jingkang andre ulo wan mi pau bat blut ula ying ta kmat jongki wong ka jing suk ka jonga nga ay pi wow pi kato ka met ka ba ki kitep menta ka ba mi pan kade ka met ka ba kamayan kade ka met ka ba kampala kade ka met ka ba kenjabaneng menta hoy kidang don kita kidak mar Thomas uyo ban tep ya ka tliu ka kti ka jong ha kita ki tliu ki ba mong ki jong try Jisu ha ka met ka jong Tenrei menta
ula don ya ka bakenja do ru pat ya ka bakenja beneng ru ka bakenja ben sim ula mi pat paro hagi benta paro ula job Kolosai le nong ning kong de khat lai do khat sao pio ini ke kentin ula pelat yang ini ka hima jong ka jingdum bad ula yalam yang i ha ka jingsuk shaka hima jong u kun ba it jong u da ka bau pelat lut yang i bad map ya ki pop jong i Shishangi baro ki banget how try Jisu. Ngem day ban chu sa bit sapang gane katma ka batnam man la ka clip ma ka jing im ka jangi. Ngala ong yepine na do ne ka basdang. U soitan hi mjudon ka por bo let up bo ong to epi im lele ngin sia pet pat. Nganu me kun bet ini na mari bapli la kami tlot ting si wan pat ko ka por na maru isin a. Na mau kun rei ki jing isin a. Baru sngo lem na ka benta jangi MP. Uye nang telot orang ai na ini te. Khat shu ki lili ini kerwit ini hadu in the gems na rin da klet kerteng la jong suna. Ni don kam ban skong tho ya kan ko wei ke jing shisha. Usoitan don khat santarik August arpun tarik January arpun santarik December shitarik January don. Kaya kita kisngi. Ki national holiday lani ki church holiday pi ong mo. Kisngi ke ba pi shong Jathat. Mdan weekend. Si satjan. Hagas ngi bom lit trail mar bele nyap satjan. Mdan ka bakum kata. O soitan tia man metro. Tray overtime. Ti uksot tray kumjo. Kerke ba. Marutip ka por jang kaladir. He's behind schedule. Jisu la Janwan. Tip la no, kusut tip. Wat ki angel tip. Tu kusut lini tip sano. Udah ex angel. Former angel. Tu tip. Dan rei sian ba. Shalak ba. Baru le ayo. Kumbalong ki parsi. Bat ki reuniam. Ki bam yo ki dak ki shin ki por. Utiu study ba. Pigen. Teng mga mapi makale ngimtip bigla day ki dak ki por jong kajingwan ka jong utra Jisu kuso ito study bhabo wa ade la jan shisha ngap de ben lay ngap de ben say ki herot ki restart na rimi ngi ki tip bala day ka por ban sa khaya u kolong u banlong us em ki jiu kuso ito tip ban mar kata u khnrana jing thia ya I pa em herot ban penyap khalung wow ko try kat baki reuniam pada kita hai Jerusalem kitip hai ban kha ong nong ye tholo pa mika ha kusnong Bethlehem Ephrata kicing gede kita te usaitan tip ki kristan kim tip dina mar kata uyak hun man kapor larangem nang ban yeng yale persha ya ka buthap usaitan klempep ngin te sha kombat ngin shu jot akhir kasni ndal day kita kasni jo kajing tenjo ka bakraw jong kajing kordit ka bakraw bon na kini ki bawan jaseng ken liat balay namar bang ngimsim la Kieng Atiar ngimsim Kieng ye kajing Kieng Atiar badamar kata ngimla banyak kun yale katma kani hakmut Hakis ni ki por badang he klau ha perthai. Laju ya thu bagadan ke jingale ka ba shirkai ban lajim. Ha pedang ki merat klau ki ba harukom. Man la step ki jat merat ki ba kham tlot bor kum kasir ki khithia. Daka jing sngo thu ba ki dei ban rinset kamstet ban yau sing o ba khlantam. Limda kumta kin shukla jastet breakfast hakajing patar jong u komjoru man laka step away pa away using o kendit ya daka jing sngo tho bau day ban be kamstet ban ya no ka sir ka ba petri na u lemda kumta on shotlot bat klempep on yap tersaw hakadu bam fasting kat no pinle. Kadon kasngi ka ba, he'll have to break his fast. Wat sir,
watske kasir katip belada kam hersted kan siot hiasa hakpo using kapher namar kata pidei wei haka klauba jongka jingbe jakpo andala plajhi kasngi man ka step rinse bat hair step yo pishu yap la pidei kasir neu sing u Charles Spurgeon u nong yalap u bakrau karibilat u thok kumne lada pin kloi ka yasno bat u blay kamut u soitan u la yok klon imya pi hatu kamlong ka badai namar kata bangi kum ki riunget how try Jesus Christ ni don kam ban duryap kayak sat batman sim ban tom ya barok kabut kabor ka jong ubaman what le damage control mi lenti ya ki problem haswa beki kinwan ya kun lani pensange ya ki haswa beki kinwan lap te ka kam pindep kloi kata ka kabut ka bang pendon kam nado nang rit ha ki jing tray ki jing shakri ki jonga bat menta hang ne ka ministry ru nga persangkat bala benum le damage control namar bale ni avoid damages pigidan bon ki bala da ngasya kalau jenda perang ni ka ministry laslam le namar banga yo i pa kam longgom to ipen keryaan ho kabet usoitan ha ka jing yat lenti jong ka jing im ka jonga ka jong pi uyo i yano kiba tolot bor kiba ap hado bakan na jab kin sale ya kiba kum kita klon kloi namar ba ndah baladir ndah ba mlasu hakata ka por song pendwai se pendwai kum no so yapi ndah bala juat ka jingya lenti ka jingim ka jongpi hakata ka por pin wan jing sing mlasu balai namar pila pensep kai ya ke ke bau blay ulapan up na ka benta jongpi what long ki bak clicking kumta ki bak kulmar kumta kmi ya ke ka ban sawanja ta long ki bale atakar long ki basharai klem artatin ni don kamban Kieng Atiar na ka benta ka ni katmaba kumbak kintu Apostle Paul haka kitab Ephesus lunang reu do khat kadway ongkum no to Kieng no ya ka jingking Atiar ublay paro to Kieng no ya ka jingking Atiar ublay baro tingang kham hikay hang ni ki khna ki bampat juyo ikni ki jing hikay na ka Bible baro phila yayo kay kita ki Atiar ka hok ka jing penim ka jinge kajing lakloi banjalap ka gospel jung kajing suk ka white lam kajong umensim ka baduai how umensim kita baro kidai ki jingking Atiar ki jangi pidan kam man ngong tho ban shine ha yakini ka hok kajing shisha kini kidai ki bangi dei ban Kieng Atiar Kieng lut baro wali ong ang dan kajinget abyang pidan jinget ong apostol Jacob handai lada pimpen trikam ya kata kajinget kalong kabayap kajing trei jong pi kalong kajing le niam kabatang nasla kabam donbor husiar bhang ong pi namar la dan na pedeng jong pi hang ni kibayo sngow gini kajing hikai pia menjur begini kajing hikai pia kok ngok ngek ki kli jong pi re marsen wai nang nepat pidang long hi kibale kumju pi samsia ong kaktin Khasi nala pi samsia pi satla Henry pentrai kamse. IT lut Ialeh how play. Stania bau blame le ka kamba ka bapla ka jung im ka jongpi. Da ka ba ma pi IT lut. Hi kam dei ka jung kren song shit klem nong rim. Haba u apostle Paul u ong ba pi pen Kieng Atiar. Henry open pau ya ka ka ba u tip. But ya ka ka ba u la yoma dala dehi. Shisha u la dei u reu Ialeh u apostle Paul. Lamar nado kabasdang kat bau dang long u parasi ula juyalam ya ki sipai ki skot ban ktong ya ki kristan ki riunget daka jingtmu ban kem bat ban pinstom ben ya ki tat hado ba unda yeshem hi bat u kenra Jesu haka linti sha Damascus hadin bau lop diang yau try Jesu
Ula daypat ban maklah. Ya ki jing yale. Bat ya ki jing tenjuk ki besyirkai. Habau syaitan ula sobut. Ban pelim ya u. Namaru laklalong u sipai. Baru atiar jong u Kris. Latangonnya u di ki jing syak mudui. Ki jing syak kem. Ki jing syak set patok. Ki jing syak syok. Ki jing syak penstomben. Ki balatar ya u. Kumu syak hakadok. Hendrai uni ula yeng yale hado ka bakut. Bara shwa ba on klat ula to hakashiti ka bakhat do ka chung u ka ba ar shau Timothy kalenong ka ba saw ka khot ka ba nyo ong kam no ngala yale yakata ka jing yale baba. I fought the good fight. Ngala pendep yala ka jing pet I've run the race. Ngala ri yala ka jing I've kept the faith. Oh ngimla lat namar kata nakani ka jing yale kabatau ayu ban pelim yang ya pi dakum nukum noru. Haka klip mat ba pi pidiang yo Jesus Christ so tip tangi kawe. Udan tang kawe ka aim, tang kawe ka objective, tang kawe ka jingtmu, tang kawe ka mission pelim ya itu. Haswa bain poi beneng pelim. Kerwit. Tema pi di bendan tang kawe ka aim bat ka objective. Ngan kerwat yok soit. Tak ada anda poi beneng. Amen. Tapi dan kaman Kieng Atiar. Wali ong ba ngan su pet bet nok ka em an objective jonga ka jing tmu jonga ka debet krat nok sut. Sino mangalek ngan krat bet nok sut. Oh ngan su pet re bet escapism. Kan no pila ang pet. Utip ka address yung pi. Utip pitulat ayu. P8 you know. P8 ki film action film. Aktor mo hero san ngai ti gang dom long bresyo tu gang problem no laim tu aktor ule ibat da ka kurim nani diki kun jong tu aktor jam ki knap wan to me kan ka ba me ong man lek an ne vet kusud unde kum ju pi don kun pi don kurim pi don paralog pi don bahiyeng pi don imei pa pi don ken men ki para pi don ka spa ka pau pi don ka nam ka buram un khruat sabi kita baro. Dena marka taka daw ba Jesu ka gospel Matias lang country dekat artu saw ang kumno. Jesu ang len yalade. Ba ding na sabot yang. Tigni ki ay baro ulatip hiu Jesu. Pika jing gini kisngi kalong ba ngi perkat bangin ya kun yok sut da ka bor lade pinamla. Ngamar balay umday ba kanjado. Ba pin hu ha pin le Bruce Lee. Pin le Jackie Chan. Mlong. Unay doy bakan jaman sim pin huha siya pi ay nang niw la ja lo poy siya din jong pi. Bat utray kam hari ay daga ting, daga hersel ngiw, daga diaw gablaw, daga pangka crow. Kita bar khot ki ki present ki baw ay pi. Wali ang mo ka jing pang ka di ka jing tinju ka ba blay pa siya nga bangangan long. Siya pi. Wan nget ka jing hikay niam ka batang nasla. Baw blay taw ki jing pang. Tinamar kata wajah kena si. Bau boleh pai ke jingpang. Pantenjo pan hikai yang iban sempat yang iana. Ublay menang kaman sempat ya pi. Sempat ublay pila lengkot lengkai sendon. Katu keba translate ke sitis ke Hebrew ong ba ukpa ubam sempat ya lagi kun. Hang ne ketien sempat kamut ba syok ben. Man syok habakin the bed en. Hang ne sempat ka bamut open bed. Ong Jeremiah ba usimbiang kom uta unongsna kiu kendo utau biang yaka ha kajaka ka ba utau kiu at the potter's wheel ha kata ka shalentem ka ba usna ki kiu baru penwan dor biang yangi usim shalade ndai bu pa jingpang ka ba ngamot ban ong ni ka long bet wat kno si ma pi la da I kun jong pi pim ju sneng da ka ba le ben boleh bapi kena yo boleh bawa seneng dah balik ben di jingpang. Wat seneng kon kum tala dah pi ki brio ki pada ka pop sudah pi rikon ha ka jing nang ka jing tip ka babah kan utam ku pa jong yo bah beneng. Amen. Dan rai ka mod ayu kata ka Kieng ya ka jing Kieng Atiar te. Yo sko kata banyak Kieng Atiar mo. Ka ba mod ayu kata ka ban Kieng Atiar. Klempep ublay udan ayure ayu ban pensya yangi hakane kapor de kijing shisha ki ba pala ka baningkong kadan kathma ka ba ap yangi
Kata kada ke jing shisha ka baningkong. Lem da kam tanya kieng atiar bane yu. Ka don ka thma ka ba ap yangi. Don ki breu ki ba tharai kai. Ya ka thma ka bangi day ben ya kun persya ya ukso. Ki keng ba kalong tang ka khana tang ka puriskam ka mo ong ya pin ne. Ka jing mut be ka jing mut dur babi. Don lilay ki ba ong ba ka day tang ka superstition. Mo kajinget bit sudah. Hanreu Jisu ongkum no hau Matias nong arpu sao do kat sao. Uang tu sumar ba uno ru un syukor ya pi. Let no man deceive you. Balay. Kajubab ka na ka Bible. Ganun ajubab mga. Ar ko rin lenong sao do kat sao. Ublay jang kanika juk banta. Ulaka dum ya ka jingmut jang ki banget. Nang bikin nam yo ka jing shai ka gospel ka ba penpau ya ka bura mo Chris ubalong ka dur ba pau ublay. Ublay jang ka ni ka portay ublay jang ka jing dum. The God of this age jang ka ni ka juk ka ba manta. The God of darkness. Uniw de tau ksoi. Uban ban pentame ban penberye ban pendum ya ka jing yo ka jang pi ka buram ka jang Jesus Christ. Pi lenter ka jing imbat ka ministry ka jang Jesus uyakon. Tilada ka long kum ta yaw kun ra changi hatu kam deben long kampalat susu yangi. Ba deben tenjo yangi. Deben ya kun persa yangi. Namar ya kani wat klet. Ba kidan hang ni kiba pumping iron. Kiba man la kapor hablei ra ki mau kilo. Palitit na yaw si pla tang 4 kilo trekit. Andrei man la ka step pada ani bangia pom. Hash arpo hang ni, sa arpo kilo hang ni, tan ka balay po ka basaw po kilo. Banle ayo, jangan kata kamet, oh la thar la solot khat par khat. Hanrei ba kin mi doksa. Ban la mi doksa ban jayo. Ban ya bok mo, amtip la pi kwa ya bok ta ka shong api. Te hanrei ban kiakrat. Ban don ya ka jinglong jing im ka besting. Ka ba biang kamet kapat. Hap tristom bakin mi kita ki doksa. Kumjo ru aga jinglong jing im ka bakenjaman sem pidan kaman yakon. Pidan kamban le ya ka jingkilan met ka bakenjaman sem. Ni judan menchwa ka spiritual gym. Ka jingkilan met ha ka bakenjaman sem. Ban pen ya ki doksa ki bakenjaman sem ki jangi. Mangin la man yakon persya ya ubaman. Katma ka long ka basisha. Ladaw Jisu ka kper Getsemani kade ka jing yakon ka bakado artat persya yuksut. Pi haba pi pet yu Jisu ema ka kper Getsemani pi ken mao emi ka to ka benta. Matay barok-barok niya kan maayo ka to. Bau Jisu, upha ikito kilangot kisenran, ong yadway lembat nga. Petros, Yohanes, bau Jacob, ong alimong, to yadway lembat nga. Ulit kampaji kandiat jaldi, but udway, uyakon, Ialeh, kat hado ba, lajaw kas ep kung bajaw kas nam. Kajing yakun ka pala sirkay hado, bau yam, hakmat ong kupaw, ong to simno, yakani ka kuri na nga. Handray kat kung ka mon, jang handray ka mon ka jang na. Haba pipet yaw Jisu, haswa jang kata banlet hakper Getsemani pipet yaw tipinong tew netel. Pelum long kita langot pet kita kan telapoy kam sipet kajing akon tan siya kon gen. Mentale yaw rest, relax, tiaswa. Ladap bampot katu, ladap dipot katu, tiaswa rest. Nadai banyak kon kam sipet, sasay ka wat samat ka skor jing. Sakri jang orang baling doa mo. Finapit pa yung Jisu, ani yung yam, kortay, kuan maroy-maroy na yun, nete, kawait piyo nete. Kat kam sibit ginlawan ban kemi, ute, unite lak. Try ula su surrender, I surrender all taray. Nete is an AP. Tangwan rin patwan, uni ula lenyar kat ni, ula sep kat ni, ula pok, ula suduay sa, bro simir klam tiasyo. Anda balawan jayo, kini kilangot kibay, turuma rutit. Kerat sendan dan lele bekrat lingkuit nak tak keper belai nomor dan balapatan jika jankup jika janpong ke jong u kabau Jisu pre yang piwa je no ang iwat yo ceso oh ngadenga wong sun ang jering kelan barkhot bila namar unil ada biakon ulah ada job kamon jangan mereka monjang na ko pa kaklip mat pinang banduay bat pipdiang niya kata wan sakat buwan tiso
Nga iki kamba kija nda balakot ta kajing duai. Ko mga kwa mga ndai ko mama kwa mame. Haka klip mat hiba la ong kumba makwa mame ublay kwa ba bahatam. Ndai tang ka basimulu malayo ni ukon kwa the best. Tinamar ta jaki kambagan. Handai nda ay ko papa ara ka ba bestam. Ka ba bahatam. Ka ba kenjang tam. Nomor belai pi duai kum ka mon ka jonga handai ka mon ka jong me kopa. Pet ha kata ka sngi pale ka met ka sngi pale la isen kata ka jing kerthai ka jong utrai Jesu ya kendo ba une pat ha ka step jong ka sngi Sunday ka sngi mi pat ndano ba kuma o ulado o bala job lot na ka banta jongi amen te ka bor jong ka jingdum ka thwet kum no ban yo klon im ya ki bangen bat usoi tan usai ya ki but ki batmai ban pen up shrip bat ban pen thame yangi kan mau bahaya kan ni udan ki but ki batmai udan ki but ki bakat bakum kan ni ka juk ka bamenta modern technology dei ubasa de kat ba pai ki ni kisni kadon ka jinglong niu ka bapenjingan jar ya ka jinget blai hakipor ki ba kamenshwa bon sin hi dei ki balasan ki ba ngop ki pop ki ba harukam mo ubala rang ba hi babuat tanglang ubala rang ba hi ubaya poi syaka kerni ubala rang ba than ba poi syaka khalai syaka telasi syaka jinge syok jinge umsnam ubala rang ba hi uba klim uba lingkar uba aurea handrai kini kisni syarkhei ban yo snow ba ki pop ki ba ijli tam kum ka batbor ka aurea ka jingkerni buat bat wat ka ya syok ya penyap kala yo ban te ban kum wat ya ki ba danglung ka kerta nyong prasnem tapi lapoi ban le lut kita don ki ba benyo balek si don syuk ka yeng ka don jingsuk don samla badang soti don syuk ubalat na ka bam ka di ka bam klop bat ka tok ka syukor ka tambor syuk lami sekirukom le thala ki ba kam thamai ha kini kisni nalor ka kiat nalor drugs lanang sa ka kjup den right bat ka di se ya ki dawai ki babon jat ki babon rukom ki dur thala maaf ya nga ki ba klem ran ki pau tengkren ha ki phone bat ki internet klem jingkang layo klung ne khna hiru ki don ki tu ki besngau khlo ba ki la kam shai ha ka jing bot teneng ya ka rukom le ki nong sep ni ki ba mane dem what your Beelzebub kum ublay jong ki ha Detroit ka don ka yeng mane ka badai yaw syaitan Satanist church ki sopti be ki pong bat ki dur ki dar be ki wa ki kamratia ki jong ki David ki dur so ki snayap bat ki jingle bertong na keleng ka perthai ka kor ka buram bat ki hukum blai baro layu hamadan da ka jing aili ban ong baro ubayale tamo kam lei pimo tharai ha maniksut nilai Barok-barok kile tingi, barok-barok kile jujok tingi nyale jujok. Social kai. Pikuang anda Aisyah saknya. Wat ki yeng Kristan ki utung da ka jing darap jot ki kimi ki kipa. Ban pak sumar se jenga yala ki kon. Namar ki jing pang ki jing kro ki bami ne ki jing kerni drugs jing kerni kiat. Ne wat ka kam penhap kon. Uksut utip ka por jong u kalajan kut. Ladir ngong yo pinadon ne. Bat kumta utrei jubor batsngi batmit ban kenrup yakat kiba uyolat. Danang tang syukwa ban keren kidan na preng jong pi kiba pimla le kumnu syu ki khun ki jong pi. Kidan ki khulung kiba ndai syu khulung kan pasong kelas 1 kelas 9 khulung kumnu syu pi. Snyu rangeu phong yong lengter kmat ta yong tersim daki bayong keren syu na pedru iting balai dan kibang MP kedai ka fashion ngan dapet pat nga i pala syong ksut nga ong sawan ngin duai krat sendan balai nambar balaya buat parlok
layabot ya kan ikapertay. Kaban lam ya baro sa kan nurok kikso. Kabai sangsot kalong pat babun ki jingeseng. Kidang pos niu rumah hakam matla kumno banyadai ki babun ki khun ki hajar. Tamas ngap hai kani usoitan penjem kendiat ru habau tangon yangi deki but syukur jong u bat ladau yo iki kunrit jongi ngap hai kani uskem baka lawai ke jinget bat ka ri ke jat menriu kan jot sendan scam hai kani ke jinglek bertong mencua ka de ke jinglek bertong bet ten re benta ban chile bertong kum tom longshu lahab de ban rung ling ba kanyam thala kaya kita kanyam thala kinyam kan sya menta ki babon bat ki kristan pat piele ayu wan jeseng wan bible study in ladep le no biang kum ju pem la shu Kieng Atiar yakun kathma klang jor amen utra jisu pensrim yau syaitan bat unong to unong lute ubawan ban tenro hakai long yeng ba ki long sem ki jangi wong kum no ka gospel yonas long spo de kochpo uong uwan tang ban yo to bat ban penyap bat ban penjot ngalaju ong ipi kan ni menchua aku aban revise piang ya ka unong to aba wan ban to kata dekat agenda jongo ledep nang tau penyap to kala ban jamu baki don kini ki bia tur persya ki penyap ten ledep penyap penjot sekai kata kamu dia kata sengap hai kan ni habau to ndade bau to ya ka spa ka pau ya ka jing don jing em ka jong pi u to ya ka jing tip lem ka jong pi ya ka jinget ka jong pi to no ya kata ya ka conscience ka jong pi but ya ka faith ka jong pi and ladap nang tau pen yap ya ka jing long jing em ka bakan jaman same ka jong pi your spirit life open yap ya ka da ka ba open dom ya pi open shra ya pi open sat satar ya pi and ladap kita baro open jot ya ka destiny ya ka bansawan ka jong pi haka hima lightly ki agenda ki jong ni uksut usaitan owan banto no ya ka jinget tiplem ya ka jinget ka jong pi on penyap ya ka jinglong jing im ka bakan jaman sim ka jong pi ya ka jinget ka jong pi bara ka bakut on penjot ya ka bansawan ka jong pi ya ka beneng ya ka jing don benta ka jong pi ka beneng pitarai uyak jakor baru tau krislam ler kilong tang ki jingmut dur bat ki puriskam baro ka ba ka bible ka kubur kala sedang banja shisha manta wat klet ya kani ngi im ki breu ki badai banya thai man kas ngi baru ksut wat ya kun da ka bortli diang yau jesus christ tap yale de da ka snam ka jong blai Kieng lu jing jing Kieng Atiar bat jing yale tang ba ken mau pem shim yale banjob pi yale namar ula do jong pi ula dep job you don't fight to win you fight because he won amen ngin se pois ka benta ka ba ar ka ba lai ka ba sao tang ba pi hap de bendang wan ken ngin ya dwai hallelujah jesus kawan manai ngo yemi ko kenran amar me khat yangi se ka jing ya long ka ba de ben ya long bet shisur shidur ka jing ya jan ka intimacy hakaba mi me khat yanga yangi bangin long bet ka wei ka do ka wei ka man sim ka wei ka jing mut ka jing perkhat ka wei ka jing long bat me ko Jesus tang kum ta bala ban arm tiangi and weaponize us for your glory tang kum ta bangila ban Kieng Atiar bat bangin ya kon ya le ban job ma bangin job da ka bor lade da ka bor jong kan yam ka batang nasla ngimla ban job da ka spa ka po da ka jing nang ka jing tip di ki jing mlen ki jing da ka experience ka jing da ka history ka jing ngimla ban job da ki jing ya don lang ka jing da ka politics ka jing ka sanhima ka sansima ka jing ngimla ru ban job da ka bor pisa ka bor tingka try ngimla ban job da ka bashi pendep niam ka puli bible ka duai ka lit jing seng ka wan jing seng ngi don kam ya me Jesus ngi don kam ya me man sim ba khoi
Ngiwan ka di kapor ban plal. Syai kedar. Baklem mame. Ngimla le ay ruem. Ngiwat ya kakmat ka jong me ko Jesu ka ni kapor. Wan ban sandur kerpang yang ayang Semti mame ya iway kibi dan langa ka ni kapor. Bangin na snow si syai ka ta ka jing long pla ka jong me ka jing ki man sim ka jong me ko man sim ako iti po jong. Pagkajingim ka jong ka long ka bala IT ka bala bread ka bala pentili lut yala ni na ka banta jong me. Abang inum pa siya ka diyang sa kamon inum pa siya ni sa tay. Inum wat ya ka jing yarap to ka ni ka portay. Lani ka jing yarap jong kibriyo lani wat ki bahaying ki bahasen. Nray bingin wat swaning kong yame. Wat sway kakmat ka jong me ko pakat. Bangidang shem na me ong ka Bible. Padanda habang iya shem bat me. Kada ka jing pit ko board jong ka jing ya jan ka jong ibat me. Kanang tray plapo jong i. Banang kring yang isa jan jong me. Sa jan jong ka snam ka wakordor ka jong me ko Jesus. Yarap yang ibingin ang job. Yarap yang ibingin ang soy, inang kersoy ka jing long jing im. Yarap yang ibingin ang seiso man kasngi. Ngilong ki jang me ko Jesus. Oh, hallelujah. Oblay kerku ya pi bat open dap ya pi. Daka spa peneng. Kabatut. Nakalong rinyeng ka jang o Jesus. Habaw la mi pat naka jing tep naka jing job tiaw. Halor soitan. Halor ki jing pang jing kro. Halor ka jing dum. Halor ka dujok. Halor ka jing yap. Ura job lut halor ka pop. Bar kata ka jing job Jesu ka di ka jing job ka jong nga ka jong pi. Ngilang lembat uta ulado jongi. Badidon sekaliang jong ka jing job. We are on the winning side. Hallelujah. Ngila job ya ka jing pang. Ong amen. Ngila job ya ka jing crow. Ong amen. Ngila job ya ka jing sate baro. Amen. Ngila job ya ka jing kerdu baro. Amen. Ngila job ya kajing bamngit baro, amen. Ngila job ya kajing ting bat ya kajing diaw baro, amen. Ngidon hakal yang jong unong job, amen. Hallelujah, amen.